Kumbaladan kijing maham lupa kamtam na ka United Nation UN yakari Lebanon bakala ban kelas ka weipat ka Gaza. Namar kijing yakan at kila dangjur na katma ka Israel bat ki erang jongka Hezbollah na ka nekari. Menta kila sedang banjia na ka wei ka minit siya ka weipat ka minit. Namar kijing bamdan kijing ya pandem kamtam kijing aiding ka Hezbollah ban ya tunju ubor ya kisipai ka Israel. Kumbalong kileno Hamas sapo Gaza kari Palestine. Ki kubor kili itu biang menta kasngi baka Israel ha gajing ya kun persya ya ki Hezbollah menta kasining kong kelayo ban penyap ya kebasan spa san peperangut ki breu kentup san pesan ngut ki hebret bat ki bala mensau ki lapoi palat syakasi hajar praspa lai pesan ngut katkum ki report ki bahadu menta na ka Lebanon Health Ministry syushu la ongru ba katai ka de jinghiar tma ka bajubor tasam kapala jia hadin jong snam ar hajar hendreu Laitu baki erang ka Hezbollah ru kilat sa namding sya Israel hadu ars pa tli sya ki benta basyatay jong ka Israel ban penhiar keput halor ketay ke jing sya terbo kiladan da kipeu hajar ngut ki bala pet kerat na gisnong jong ki sya ki benta basyati jong ka Lebanon na ketay ke jing yar tma jong ka Israel bad hanen ka sengi ka Israel kilat ser haki si hajar hendrus pat tli ki ketem jong kitay ki erang Hezbollah bad ka badairu ka jing penibor ka bajubor tam haki ni kipeu snam bala dep ong ki kubor Omtang saki benta ke Lebanon hadai kum ke kubur na ka Al Jazeera la itu baka Israel kalat sa namding ru saki benta jong ka Gaza Strip mat hagan ke jing ta namding jong ka kar arngut ki breu kula yap tang hagi ni arso kunta ki balalej